kam tu kam thiem habok ka jala kham tam ka jingsha tu ki thuk kat banang mi kisngi kala nang jor kumbalayo lum khubor na kapor sa kapor. Haga jing persang ki Pulit ka Sohra Police Station haringkat ka jing tray lang bat ka special cell ka East Khasi Hills District ban bot dien ya ka kenhon ki nong tu thuk haki ni ki khendiat tayo baladam haga jan miet jong ka arpolai tarik rempang arja arpusan ki layok ban kem ya Ngut ki Snar nong tu na Sohra rim kat baki dang temu bandet dia ya kawai ka bike Suzuki Jeksa ka badan yo registration number ML05ED Sao Lai Kendai Lai Shaki Nong Bangladesh. Kini gibla syakem kide gibla itu kerteng komu babu marak hat kandai senam karta ubana kasnong Dalia Shela bat usandi en sangma lai post nam karta ubana kasnong Samanda East Kyrwoh Hills District. Laong bayakani ka baik kini gi Ngut kila shimti nakawai pat ka kenhon na mau kudak ka badan kti ha kani ka kamtu baraka jingbot dien ki Pulit lai Ngut sakiwai pat ki batu ya kani ka baik pat ki badan kti ha ga bon ki kamtu kila syakem no na nyow mer haringkat kawai ka skuti. Kini kibriyo kidai kibala itu kerteng kum ubar-bor namsaw arpupras nam karta, uban nakasnong jirang pathar khma, uban roy lang yaw rod, kat kandais nam karta nakasnong kinba malay plangwam broy mausen ram, bat udeklin warjeri arpos nam karta, uban anomen song Shillong. Hagapaya day bagani jing jana kaliang ki Pulit ki la register mukaduma Hamadan Ruting Police Station, kat kum ki kendon an ke BNS. Hakawai pat kajing jia kat baki Pulit kidang penlong ya kajing talasi ha Sohra kawai kebaik R15 kabadon yo registration number ML05AA lai R nyo kendai kala sange hakmat nong saulia bat ubat tu ula pet krat bat e kani kebaik hakatai ke jaka. Habatin pej bahaki ki shop plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam badon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.